Ekor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpenda ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na kabenda ka neat. Mr. Chairman, sir, I beg to move that this House do now discuss on the jurisdiction of 6 scheduled areas under Khasi Hills Autonomous District Council. The motion is now before the House. The mover will please initiate discussion ter kemudian katkum ke rules and I pour khatsan minute iki member banyesim pertama. Please initiate discussion. Choknor Padan Burum ngai kuble yapi bapi ai yakane kalat bangan kren halor kane ka motion ka badai halor ka put usam jongki bor sanshar haga khnit ka bandriu upod usam kuma kaktir parang giong umkut tang haki boundary ndrai put usam. The jurisdiction includes legislative authority. Jurisdiction includes administrative authority. Jurisdiction includes judiciary authority. Jurisdiction includes authority over land. Jurisdiction includes authority over customary laws and practices. Jurisdiction includes authority over traditional institution. Jurisdiction includes the constitutional responsibility to protect the right of the indigenous people of the 6 scheduled areas. Choknor Badan Buram, kumu member, jogana kayeng, Balasajid, daki pajba, lingba ka khnit ka bandriu, joga constitution joga ri India, kadai bangan yeng, banyada, yakariti kaan ki kendon. Jong kane ke ying ka bakentang takadaw ngan simya kane ka lat khendiat ban pen smau syakaying ya ka history kumno bagane ka ying mentasni kabangi dan banyatai banyakren ban penne pensa yakian ngiyo kabenengkong ngako abat persko shopi swaga treaty yendabo kaba haukar praspa arpun riu swaga taru laispa sauspas nem menswa ki historian ki lapan syai ba ki sim ki ju sensar yangi dalade yalade ngimdan hana no ka kingdom lesi benong rengi debek kita ki kingdom jong lajong manumilo bre dah katu kebentan rai ngat sedang bakai kaja baladu khat praspa arpun riu hadin ka treaty of yandabo kadon ka jingkta angi ndaladep ka treaty hatu kopor ka sarkar phareng kaladon kam ya kelenti yaj napo ka Khasi Hills hatu kopor Bayo punya kendu David Scott baru Tirot Singh CM jong kanong klau banyak keren halor kalenti ka banyai la silhet sa Brahmaputra Valley through the Khasi Hill abasdang kajingya keren kajingya penbaik jong David Scott baru Tirot Singh kadai ka basai ka babiang bat usim Tirot Singh ru ulakhot ya ka dorbar ka bayaj hadu RC bat hadu sanspa ngut ki menteri ki belaya shim ya karai bat ki ai kata kajing bed ne kata ka agreement bakin yo ban penyaj lenti andre habayaj kapur ka sarkar phareng ne ka jing senchar jong u phareng hatu kapur usdang ban expand
kadon ka jing kta bat nang tu ngi sayo pat ya ka mo jing yada haka jing yalam jong Tirot Singh bat ya ka la khot kum ka Anglo Khasi war sorry ladu khat praspa arpu kundai adu khat praspa lai pulai kata kade ka jing yai nanti kade kata kapor kaba upur usam jong ka bor senchar ka sedang ban kta yangi niladu no yo uta unong yalam ubaslur belawara nam ya kane kari ka bae ke jongi bat ula khalat no khat praspa lai pusan nang ta ter kayai kapor ukiang nong baru haju ka benta uhab banya kun banyada ya ka kendau ka siap benriu la jong ya ka jai benriu ke jong i mairu haka jeng ya kun ilale ila persang bat lala ban penwit pentut bat banyada shibone andrei jai baka bor jong kajing senchar upareng kamla dakabor jong kine ki warrior ki jongi kyang nang baru lado no e kajing im jong haba usha hang ne phasi no haulai po December khat praspa rupo ar barka kentin kyang nang ba ong ba daka dur jonga ka phai sa ka snong ka jonga mud hapo sispa snem ngin sayo ya kajing lai loj barka laja bat milayo ya kajing lai loj swahi kata ka sispa snem kumjo midonru yo sem patogan sangma langte lapo rigaru hajuk kabenta yakun bat mauru ladu no ya kajingim kajong haukat praspa nyopo ar habau yada ya ka identity ka freedom jong benriu garo bat kumjo ya ka kendo ka siap suki basuki kabor senchar jong British lasim benta saban la kampat kaba benta kaba ar kaba sedang kta yangi kaba haukar praspa nyo punyo pat ula sedang ban ai pat daka sanat kem pundo ya kabor jeng KCM ndrei ula bu pat under the control daka ba usdang ban ai ya ka sama sanat haukar praspa nyo punyo lala ban penyaj ya kata ka benta bala implement bat ladu khat praspa nyo punyo ngiladu ya kabor lalang lasa sedang ka history ndrei ngila ayo pat daka sanat ter kayat kapor but house nem khat khandai spa lai pulai lai pusau ngilalayo mantau ya ka Khasi Federation ban safeguard ya ka Khasi state ka political identity but traditional rights ter layat kapor yo no ya ka jinglai loj but hatu kapor ngan puli ni benta ba khendiat. Following independence, the rulers of the Khasi states entered into constitutional arrangements with the government of India through the process of accession and integration. The traditional rulers accepted integration into the Indian Union, but the institutions themselves were not extinguished. Unong tao ya constitution balawan ra bat basotu ya kaneka unique history ka jongi utaw dei Reverend JJM Nichols Roy ubalade ukpa jongka kernit ka banriu ulala banwan rapat yangi dakan ka protection kaba ngikot ya ka 6th schedule kendiat ba ki ba bat kaying kan syai ka 6th schedule ngan kren ka tin pareng kendiat bakan kamlong kaba syai kamtam baka sarkar ru kadi ban snow yakine kijing persno ka jongi la kan kaying ka bakantang. The 6th schedule was not created to give us an identity. The 6th schedule was created to protect an identity that already existed. Ngidon ya ka identity la jong kisu a yangi kata ka 6th schedule kenang bangen yo ban protect ya ka identity ka jongi. The 6th schedule was created to protect traditional institution that already existed. The 6th schedule was not created to create customary law. The 6th schedule was created to protect customary law that already existed. But how kan kendai spa how ku kendai ndala sign ka instrument of accession da arpausan ngot KCM liyo pat daga 6th schedule but boro kita kibor ki kemdu no andre ki larung no hapo ka kredit ka banriu but nilayo pat banyada
lingba ka constitution juga dari India hado tat mentas ni kumbangidon kumne mentah. Susu kendiat kayeng kadai bansai baka nyam kasi ne ka nyam tre. Da ka baburam ya kayeng kamdei tangka nyam ndre kadai ka identity ka jongi bat ka ka ba ki jos ba ma ya kata ka benta bakin preserve ka culture ka duai ka pirat ka kenya kat ka badai kadai ka identity ka jongi. Kata kendiat ngasim ya kapor ban persko ya ka history ba ladu ki por ki bamanswa ni dehi ki basansar dalade yalade ngan kan pat sapang ka juk ka bamenta te ka juk ka bamenta ka jingkela kawan hok snem khat praspa nyopu pra andala British Army penrung yangi kum ka Silong municipality hok khat praspa nyopu pra daga ba pen sim ya kateka Bengal Municipal Act 1876 Bad ka basutunat ba ka agreement kadai ba ninai ya kane kalat ba ka municipal kan trikam nrei kan dei be tang halor ka sanitation ka agreement ka ba ngadon nganumpuli ba ka jrong ka thosai ba kadai tang ka sanitation nrei haka jingyat jong kapor pe kai ka balaja bat ka municipal hakano karukom kala shimti bon benta kaba lakta pat yangi menta kamtam yangi kibadai hapo ka municipal area. Susu ngakwa ban persmo sene ka yeng bakat municipal kala asdang ban muslia kade kabaningkong ka kies hau khatpras pa khat kandai spa nyopusan ka kes jong kongres sila ndrei ka Supreme Court kala ai ya ka jingsai ba katei ka than mokhar katei ka than matpran borok kadang habe ya ka jingpet jong ka council but pihaban simhi ya kane ka permission bentei ya ka yeng lapo ka council kilarem hapo kuat bat kata ka create ka presiden ba wat ka sarkar jong ka India kala pediang bat ka sutu baka six schedule area kadai ban pej ban khmi ban phai da ka jing pej jong ka council jong ka jongi kei ka baja house name khat pras khat kandai spa proposal ladon yang kiba muslia bat kibala alik biang syakut kita ki dei ki nangam bakala ki dei ki business association lapo ka yodu bat hatakopor kilarem Susu hau khat kandai spa kandai pu kandai ka NTYU aka snem khat kandai spa kandai pu kandai kala yat biang sakut bat nilayo biang ya ka jingjob bade hang turu ka kut ka penkesan bat ka ong ba ka municipal ka di ban pej betik tang ya ka sanitation hangta pin sutu ba ka bor jong ka council halor ka six schedule area ka pun bor yangi ban yada borok kiliang ide kita ki autonomous body kebekat ya ka self governance kay ka baja susu kolong ba haudos nem balalik kajing ya kun bat kalade paramangi bat ka sarkar lajong bat kata kajing ya kun kade halor ka 15 finance commission kaba la pendu no ya ka bor jong ka constitutional right jong ka six schedule bat la penrung no ya ka siapa ka municipal ward Ngidon sawat ki MDC hang ne kibala sya penrung hang tei apo ka municipal board ban pen implement kita ki scheme lado to kopor hadu mentaru ngayang akanong rem ndai bang impa scheme ni kwa bakin ay ka scheme da ka baburam ya ka constitutional right badai kane ka ying darbar kam dai bangin wara scheme da ka baburam ki nong song ya ki member jong kane ka ying handai ka scheme bawan badi ban yo kadi banwan da ka hak ka banikong ka priority jongi kadai bangin yada ya ka an jong kane ka kredit ka benriu ban yada yangi kum kajat benriu ngaskosi banong bakadai hakapor ka jungi hakatam jungi haka history kan ne hadin lightly kanyo khat kandai spa nyo bosan khat kandai spa proposal bat ka khat kandai spa kan kandai menta kadi ka sen ka benikong bagi larem no ya ka municipal badai
ba kajing umsim kya jongi ni kamne chakut bering ala de bong to por ya ka komiti ru ba kendo ya EM jong ka development but ki member jong ka dis council ki danang ne ban saki badadai bangi le chakut ngila de be ngila sa be ya kata ka history hindrei skosi benang bah arajar pusan ngila rem bat ka municipal kalaksan ngasep ting balasai kum ka NTYU bakalaya jau kan kandai spak kandai ya ka 74th amendment jong ka constitution bal pelong mandatory ban pelong yiki ward commissioner election jong ka municipal board yo ki pen mi biang ya ka ngindu ya ka hok piskap ya ka history ni dei ban ya dai ka jej beriu ni don ya ka bor wat ka constitution ru ka ayangi ka kala bangin ya dai ya kata ka bor ka jongi ka bososi kolong ba jai bangim yeshim kya jai bangim don ya kata ka jikit kli mom tang mangi andai wat ka sarkar ila sedang bandu bor ba shepting la sai yo mdon dong ba snong mdon darbar snong mdon imam dan sim shu takadau ngabu ka jingkar padret ya ka executive committee ban pediang ya kane ka scheme kumba pila yosko mentan kilaya keren syai baka scheme kawan lapo ka panchayati raj kumno ngin pediang ngayang lo ka scheme padikong mentaro ngayang hagaju nong rem kumno ngin pediang ya ka scheme ngidang ya discuss mentan ya ka scheme kawan nei lapo ka panchayati raj ministry handai ka constitution ka penkesan yang iba ka ai ka bor six schedule balai bengin ya daya ladi kumno ngi pediang bangin rong na katai ka panchayati raj tang men yo kita ki scheme ka kamram jogi ka dei ba ngi ya daya ka tej bediu sana bangin wat sai ki scheme ngilado ya kita ki klor jong kari ki bala ya kon pedo ya ka jingem ki jong ki ndai ngi metas ki layolot ilayo ya kan ya kenit ka pendrungi dan ya ka jingya da ndai ngi pendon kam ya ka kan ngi pendon kam ni surit pramangi ngasgodam da ka jingkya ngawan ra ya kan ka motion bangan yo berperskos ne ka yeng kane kade ka por ka bangin shim kya halor kini ki berei kane kade ka por ka ba ngila palat sanpus nem kumka jela banga septieng kini giru rang ba kini giru sampang kat kumka monjung beli ka ba ulabu ka nature of life kadai ba kisah serang belet sabawangi ki badan hakane ka yung darbar ngimya shim ya kata kalat bangin protect kay ka banjaya kalau ay jong ki kun ki samla kay hajar ngaskosi padang bakumno hado snem al hajar arpo ka scheme daka baburam ka finance ministry ka ai lapo ka 50 finance ministry sa ka district council affair department laga district council affair department kisah penpoi hapo ka council paling ba ka engineering ming jongi gilala man implement ita ki scheme ngimdon kam manabi kita ki portal ngimdon kam manabi kita ki lenti jong ka panchayati raj ka igram swaraj bring ide kita ka terus body lajayu yang ibenta bagi hapan ab yang kata ka igram swaraj bari kata portal kay ka jingi kendo jong ka isi bat ka hapo Delhi kidai ban pun go ya ka right ka jongi hindrai kilayong man bagi piang bangin rong hapo ka panchayati raj nga kerpat ya kayeng badi ka state committee bangim dai ban pediang ya kada ka 16 finance daki mai da kalenti ka babet daki ya da constitutional right jong ka district council nine don't come scheme ngaburan ngagudon sutho don't come scheme ngarwadon scheme merabada don't come scheme ane gi haman bo saya ka berdua kaman teng ka sarkaru kam chimcho ya kata ka jing kle kal chulang kam kai beringin pajumat ki jinge baki ye kini ki rorong ba kila syam ngamdei briu bala sampang na dong hadong re adi briu bateri stom na pule ngawat ngasuto dang ngasuto ya ka jinge linti ju kini ki keluar ki rorong ba ki ba ya kani ka jing sok yang i kakta e ka donot jongat karau mentas ki yang ne bangan keren kumuta samla rangba jonggane ri ka ba badai ngakamau ka ketien ka bau Abdul Kalam ula keren habaladan ki bakli nagi student what do you think about religion wong is a very private matter wong penbuat yang nation first kaju kemensiam kajonga kaju kemensiam juki tigiru seluruh ini penbuat saya kacat penriwa kemak kaya bagi asko kajinya tai jongi Prabosan tiliki kies, ni kun kies para
Warso ngakran kene dekat jing sokia. Ampun kini berkeran dan faktor di kita. Zai, to. Awede dekat municipal sekolah bercikia. Berhabede dekat tim. Nyimdai ban priang ya ka 16 finance da bakidang pen kuthab yang iya ka panchayati raj ministry ngiri ban tho saka sarkar jela ngiri ban tho saka sarkar keme kadai kata ka tamram jongi andrai dang idang priang be kate ka skim nangte ka panchayati raj mut nyimdai shoki autonomous body nyimdat kala dai liut kabor senchar jong ka schedule chosho shobangan shong ngakwa ban persngau saka yeng habangai kijing kendram ngaburam ya karai ya kalat kelenti baga isi ka syemre ngabuo ka jingkar padret kei kabangi peni ya kapateng kei yalam lenti kini khon ki hajar ki jongi haba ki khon ki hajar ki buram cho yangi menta ki MDC ne pinongi ki CM ne ki menteri bari ka jing peni ka jongi nya shrek pramangi nya kene pramangi takadau dekat jing mesin jing sokia omong ngabatai start ya ka executive committee hindringa karpat red habang ngapet ya ka issue jong ka hima sora ngasgopang mensim bagi haban mi lado ka yeng CM ke haban mi lot kita ki kon ki hajat ki haban wana ka council ki haban le governor ki haban le code lu ngakarpat red da pila ba pin examen ba bat piniyat kat kum ka rule book bat shushu ngaku aban persko ngam tuklar ya karai jung ka executive committee ring asko baka bagi alam nanti ngasutu upae maina mula bakla lesi bom siu tak bisa hamri ukamle kano ban penjabura mega jai beriu ukam pen dukot ya kano ka kendon ndrei ka ditang ba umla ban siu tak bisa halo kata ngimla ma ban siu ka sinjam bangin kerpat yu bom siu ya kata ka bisa hakapor daga babu daga executive committee balingi hapan chu suspend ka ingi yala pedi ka lawe ka jong kini ki kon ki hajar ki jongi wadum so ndrei daga mensim ka bajuk sokia ngakren halor ki kendon ki an bat krenit ka bandriu ka ba penkub bor yangi tengah mong banga batai start nga sim ya kata ka senjam bangan batai ka executive committee ndrei ngabu ka jikar padret katkum ka jikso jo ha simet haga jiksko jong asimet ngasko ka kata habanga iman lakas ni kirat ki hima ki haban ya shrik ki haban ya daj yangi kita ke council shaba man penkut kemau ni deitang ki taki guardian jo kita ki hima ki CM ki dei maki ki baladon sanspa ruspa 6000 senam ngimtip baki historian rup imlaban percaya tang di ki kentien sai sisien ngabu bahkan ka yeng kan chem ya karai bahkan nang im kata ka kentien ka bakiong tibriu tiblei kamai la ka hok 6000 mo epi sembut songknor badan buram 6000 mo akerman bahkan ka yeng bat borok kini ki member kin chimcha halor kan ka jinge jong kan ka jingya nanti ka jongi kublai sibun 6000 mo sembut songknor ngarung an yeng ban ya simentalang ya kini ka motion kebelawan ra da member badan buram nanti napo laban mukram Hoy ngi sutu ba mover jo motion kum ka content jo kani ka motion ni kalong ban discuss on the jurisdiction of 6 scheduled area under the Khasi Hill Autonomous Council. Atharai nakaliang mover la kren sigun ki AKA ya say kam dadat kam su yang ai kabangan nang ai ban nrenga skwa ban kren tang kendiat abang relate ya kanika motion kata kalong ba ka jurisdiction jong ka 6 schedule hi kalong abaro upur usam jong ka Khasi Hill Autonomous Council like no kita di European World di bagi ong di badan hanya selong dengan suatu ba kajingon ra tu mobile kani kemudian kalong ba hadir bakaladon kajing wan tuklar
lani kajing tamput na kaliang jong ka municipal board ha ka biyadai ban pentrikam ya kini ki scheme ki bangiyo lengba ka 15 Finance Commission ha kini ka senam ka barang sugar kami ketika benta ka bangilai keren bat nange keren ru ba lada ban implement ni ki scheme hapo ka jurisdiction jong ka 6 schedule Onle no daki weipat ki agency. Lani onle no daki weipat ki department. Kalong kajing yuroj. Lani kajing sedang ban encroach ya ka jurisdiction ka. And itu if Sherman. Kalau don ka po kabang yo ya ki grant ki baper na ka sarkar India. Hakaba Keladang gue ke geran, kebahadu mentang imcum yo syu. Bagata kalong kamangan ay nuksa kalong kung kahel geran. Hakaba nakaliang juga sorkar. Namar haka sanction la mention ba day ban pensui comeback lemba ka autonomous city council. Henry yakani ke geran menta la implement da health department. Apa rekam pada hal ini? Teka bangatin kalong ba suki buat ya kini ki scheme ki paper. Namar kung bapitip benta bah keleng jong ka put usam jaga jurisdiction kiladan kita ki village health council kiladan kita ki village employment council kiladan kita ki development council kijai department kijai komiti ki paper. Kenapa kadang aku akan perkemau yang isi bah kapor ke bah ngap long kum undang ilam juga isi ngila pas segawi kaan bagata kaan ju ngila yo ya kajing benjur junglan kabangi ong ka village and town development council kani kala ai bor ini balengba bangi kumno bangi pentri kami ki scheme ki baper ki bawan na ka sarkar India balay ngali sinay kani ka bill kani ka ay kalong bangala adep yu ilupa bahkan sadon ka encroachment na kaliang juga sarkar hak bede ban pentri kami kini scheme di baper hapo ka jurisdiction jong ka kasihir ladang ya keren kani ka benta kong balawis do mobat hak bede ban pentri kami ki scheme hapo urban area kaan nila adon lupa kabangi ong ka village and town development council ha kabangi hap and snai committee wat hati town kabamut hati urban area badai lengba kani ka urban area kabangi laban pentri kam hi mangi ka scheme kata kabang lengo ba let's say nakaliang ka isi kimpalong aware kani nengam tip henry kani kadikaan kabangi ladon lupa nyimdan kamsyo banya fight ka state government namar ngiladep presume lupa ngiladep yung lupa bahkan sadon ke encroachment nakaliang juga state government hakabede ban implement yung scheme di bakero takadaw nakarpat yung isi bakin snow ba go through yung kanika act ka banila penslori di snong bakin snai yung village development council but haka village development council ngan siya tu iti ba hantu ngiladep bu lupa kahak bau Sherman uday di urang basno. PE bagi BEC di bayar lembaga di scheme she's pass ni kia pra balai. Namar bau Sherman juga tu BEC uday urang basno. Hibi arliang hapo sno. Kia pra ki sno lembaga di scheme kaba pensaikam lembaga sarkar India kaba ngiong di scheme she's pass ni. Henry nakaliang ke jungi ke council iladep sai kini ka bangi ong bau Sherman di bandai urang basno. But kumjuru haka town committee. Kabamut haki urban area. Kadika kamram dini council ban snai dini town committee. Haka baki headman gijungi, hirang basnong gijungi. Ibadan hapo sorselo. Kin pentri kami gini. Kata dika jing ajimut nakaliang ke kama. Amang ila ada lepai ka. Kamdan kami yang iban syurut baka sarkar
Meghalaya. Ngam kami ni banyak surat berkata ke municipal. Namar ko mala ang mobile mana ka municipal kapet tangge ka sanitation. Kapet ya ka jingkhut ya ka jingsuba. Mentawat ya ka an ban snayi ru milayo ban pentri kam na kalian juga desa konsel. Hado mentangi dan pentri kami ka tulis by non tribal hago baro ki barjala ki badan hapo ka jurisdiction jong ka district council ki haban shim ka tulis mesan. Ini don ya kani. Teka ay ka bang idon kalong bato na kalian ka jong angis pan kamo. Bang ajing mo itu isi kalong. Bangin pentri kami. Batik lang baki ni ibang niya fight ban penne pensa ya kani ke jurisdiction. Nanya tu itu sagawe. Haka pore bangi don ya ka jingalang kumno ban ajing mot na ka banta kani ka amendment ya ka 6 schedule. Nas jasu ipi wat ka sarkar India haka jing ajing mot ka sarkar India lembaga ministry. Kalau ong yang ni ke district council bangi de ban shim wat ya ka municipal. Ila asyang ya ka municipal. Dan raya kata kopor ni sutu baka melong kabasuk ladawan sa municipal kat ni ketiga kerdu jang kisah jang platika jang district council wataman siu tulap ikinong trail jong ni haban perkat bah ni hable tunai tela dangi syem lay sa municipal ngam kay wanda. Dan raya ka soka India ro kala ay ni ya kabangin penyat wat itu municipal area. Lesi kani kadang-kadang haka stage kabangin pas ya ka amendment lesi ni laban ni perkat mentaru. Sila dan isola anak signboard buat mereka municipal ngilaman city. Kabamut baru aku ke area kalahap aku ke jurisdiction jong ke district. Ya tak kadau tang ini hendak mar nga kampen kre ai kalau luar ke ini ke motion dengan syua jemut ba nakaliang ke isi tapi sobai ke ban go through yang ni ke ak ke bangiladon nang bakumno minyo ban penne pensa ya kan ke jurisdiction ke jongi kabang ilayo lengba karite sinsa jokari India. Publish bu. Ngarut na kaliang keconga ngania penrap lem kendiat hakabaya day bat kene ka motion hakabalawan ra dai MDC badon burom ba Ricky Shulai i member na po Laban constituency. Kamat kabaiwan ra hakane kapor kalong hakabaya day bat ka ikhtiar lane uput usam lane jurisdiction jong ka 6 schedule areas hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council. Sembut syang penor, kane ka khenit ka bandriu, kade ka balapan kopor yang ni, da ka riti sensyar jong kari India, ka constitution jong kari India. Kane ka khenit ka la aibor shibun yang ni ki padrulung. Bat ka jingdon jong kane ka 6 schedule ka la yada shikat day yang ni ha ka bayadei bantengkai ya kajing longri kajing longrat kajongi ki kendau ki siap ki jongi ki riti ki dustur ki jongi kasik schedule jong kariti sensyar kari India kala ai kerpang ya ki autonomous district council ban sumar ban pene ban kentiu ya ka hok jong ki try jela kariti ka dustur ngidang ya tai nadu hakine ki sngi ki beladap nadu menden menta ka sniru nang ta ya ka kendau ko jongi ya ka jinglong snong ko jongi bat ki benta ba pher ha ka jing im jong ka sensyar ka khabdar hapo ka jela ko jongi ki ba hap po jong ka ne ka jurisdiction la ne hapo uput usam jong ka 6 schedule kalong ka badon kam na ka benta jongi hapo district council kabala ban pentrai kampura ya kabor haki caka kiba hap hapo jong ne uput usam hakine ki snem ki bala lek no la dan bun ki jingya kaja bat ki jingya sutho bakla bat ka jingya pher ha ka jing sutho hapdeng ki tenat jong ka sarkar jilla bat ka council halor ka benta jong ka bor sensyar la ne ka jurisdiction jong ka 6 schedule kamtam be kaban kedeu syai kato katne ki mat ha ka jing penyat ya ki kendau ki syap ke jongi ha ka no ko rukom ban bu bet bu renti kamtam lele ha ka ba ya de bat ka register jong ki jaka ki jongi ka jing ai ya ki ne ki trading license ka jing itu ya ka jing long shnong long thau kamtam lele ban ai ya ka sanat jong ki rang ba shnong
ban ai ya ki sanat jong ki nong sen syar hima jongi bat ki wei pat ki ba ki pat ba ki tengku na kapor syakapor kumta kane ka yen ka badon buram ka jongi kala dei ban bisyar bnia bin pa bin mdei dang ban ong bangin syuya tai ngatarai ka ka bangi ai jumut ane kum ki member ngin da bu ya ka record bat ngin review ba ka ka badon kam ban ya syakmat ngin ya penlang ya ka da ka jingi ai jumut lem jongi leng ba ki jingkeli leng ba ki motion leng ba ki resolution ka ka bangi ha ban ya tai bania kalong ban pensyai pat ba halor uput usam jong kaneka jurisdiction lane uput usam jong kaneka six schedule ka jongi khnang ba kanom don ka jingya tengku bor andre dei bandon da ka jingya trilang ringkat ngange jeru ba ka jing penklan ya ka ya uput usam jong ka district council ngange ba kanom dei ban penduk bor ya kano ka tanap sorkar andre kamut pat ban burom bat ban ya tre ringkat kakum ka ba kaneka kernet ka ban rew kalapan kupor yang ni hoot nye nomla ban tamput pat ka state government ru kan nomla ban tamput pat ya ki benta ki balapan kupor yang ni namar kane ka jing syim ka jongi ka jing yo jongi ka bor kamdei ka ban isu shna mangi nang ne na po district council and rei ka ban ile yo bor na du na jurong du ka badei ka ritis and shar jong kari India halor jong kane ka benta nga kum kanong mi khmat ngidei ngan syimi ka banta bangidei ban penti kana baki hok jong ki pat ba ki ba syong hapo jong ki ne ki six schedule area kin yo ka jing yada bat ba council kan la ban pendap hok ela ka jong ka kamra namar kata hakane ka kenti ka ba menta khndiat ngakwa ban ong ban penpau hang ne banga Krisyan pura ya kane ka motion ka balawan ra da I member badon burom ka bala ya syim bentaru da ILO badon burom jongi iba titas kan iba kumuri orang ba ila pensngau shibun ya kai ikhtiar bat ya ki kiba la penkopor yang ni leng ba kan ka khnit ka ban riu ha kan ka por ngasngau ya ka ban ai jingmut ba kino ki bangi ai jingmut ki long ki batei bat ki ban penklan ya ka jing trade kam jong ka district council ka jongi leng ba kan ka dorbar ka bangi yo lat bantai tikini ki dei ki jing pensau ki banga kwa ban ra ha kan ka yeng ha kan ka kenta jong kan ka jingya tai ka jungi ha ka baya dei bat kan ka motion ka baya dei bat kan ka bor lane uput usam jong ka jing troi kam jong kan ka khnet ka ban riu kublei shibun sambut shangkonor kublei shibun ka jing ai lat jupi ya ya ka banga kwa men shim bentalang ya kan ka motion balawan ra tai MDC yung kalaban constituency. Kalau siya kamusyan ka ba, so day banyatay kung kayeng, ya kani kamat, ka ba ngingi siyang hani kayeng, ka bang layo ng ba, kani kakanit ka ba, real kasip chinet. Hoy lamba ka jingkren yung i, mover ya kani kamat. Wala ni kren mena shibun ka section yung kasip chinet, akibenta ka ba, pero ka jing terekam ka yung ka. Renga skwa ban kle kenyak tok ya history. Ba ya ka kendau ka siap ka jongi layola ningkong ban kerup. De ke bor di ba kade hi lamba ki treaty. Ba ka sukar pareng kaya soy bagi sing kasi. Bat hadin nang ta andawan lay sa kasanat. Ya ka ba uski sim kinong sincha ha ki yo ban sincha. Hang tu la te sendan hapo sanat paladak ka sarkar kedaka manchim ya kendo ka kendo ka siap kan sim lamba te sanat ka ba ka ai ka la te ya kisim kasi bijong ka ba le si kan sukudau hang ne kindian ngong ha ka por ka ba menchwa kan pai kindian i sanat ha ka por ka ba kham menchwa ya ka kendo ko jongi la plelat lailat bande ban kerup lamba ka sanat Palade ka por ka ba mentapat. Palemba ka sanat hi. Nginte ngin khum no ya kin sinsyar terai ka jongi. Ki badan haki ba menta ba pero samne nyu. Ba de mante perking hak sanat.
bangimla bencudi pathar ne de lailot lailan halaga jong gamon klem darai da kodorba jait bau mugar mene ukran chang trot singa kwa banwan ra on record yang house ba kat kum ki kot ka bang la yo puli akan mau bahata ka kot ko bala tho ong kum ni ba den bau trot sing ula syakam ong ik tu kinong yarat ki jungu ki bapai ki basmari ong khilek cheki khon ki haja jong ki hima ga jonga bat ong ki bangam simla sai ya ka no ko duler hage wede ba khando ka siap klem dara saka dorba kata ka bang kwa banum wanra ai ka kot nga i ka jing start ki ba syong ha ka syuki kum ki iam ki siam bakin pek ka benta nama bade nang talami ka jing yo group ki bor bana bar ya ka khando ka siap jong bahado banganum pulisyo ik ai ka ba i move la ong ba kumno ba kini ki ka sokar pareng ka yo berkeruk ba kini ki ka sar ka jong i ka ba hatu ke por kila pia ai atli benta kawai ke ka normal Shillong ke ni European area ke jumi kawai ke Shillong administrative area ka ba kan thop ye ke ni ke jiao ke makhar ke malki ya ka bala ai de ke soi hi de ke sim khasi ke jumi syaka sekar pareng ha ke khat pas pa snam tam aru ke siam we de malising we de ran sing sim ke bala soi ye ke ni ke hima ye ke ni ke jaka ke jumi bagan lek ke sokar pareng naka benta bagan rung chak municipal ngilong bagidan dok sibon pa mahakapor ba draft ya ka constitution jongkari India badai Dr. Ambedkar bonra ya ka amendment move ya ka amendment bayak itu kijaka kibahap hapok municipal ke Shillong administrative area kibahap hapok ke municipal tambah kidai kijaka ke badai jong ke hima on IT nak biang iki hapok ke jingkemi hi jong ke hima dari ke municipal ka kini kita kena hak ya pak jempek nak minta ke kod tu subah ngidan bok sibon bengi ya Dr. Ambedkar ubawan ra ya kini amendment menperung biang ini ke jayau ke mukhar ke malki ke laban terter begerung ceknika sebayang siapa kasih sidik ke jong jadi mata kada habang angam nong kerenjong sibon ni kata nama ba kini keren kila berat habang keren ni kata ngakan mau ya ke jing keren jadi mover ni ke skim kalau ngaba sisya ngakan mau ke por habi keren sebagai skim akan mau ke kot ke bakatan ke powers the people in Meghalaya kadai ke seminar pepa wei udukhar ngam ke mau syuk ke kerteng marangam simla dan kakam poi berkat bagan poi syuk ke benta juga skim ngam simla wanra wei unong tho wei seminar pepa ukran hangkai wei benta wang ba amar ba haju ti por ki kharkas ki kadai spak kata ka kot ngam ba di kadai spak praputam lalu ti por adan ke jing keren nak benta ke para khadat Di wena pedeng utau seminar pepar di unong wei wong kumne wong ba lada ka district council kadang ngilap mit tang hakabanya sam skim nginum dai ban pengklaim ya ka district council kadang ka mene wong nga wong ta de pila wadi kata kipet na ka powers people in Meghalaya ka kot wong balada ka district council ki MDC kita ngilap mit banya sam skim ngim dai ban pengklaim ya ka district council kata dengan wakwa ban bo yang unrecord yang house bahkan perkat nomor baan na ngapoy ko museum na syong ko museum ni kong ngala keli ni ka officer nang New York ni ka system finance yang napok pansirat tengah ngate ngalabo ko kom perkat baski ngan ya tai kom no ban le na keli syusyur ke system finance la long kom no kaya ko na yang am ada pak proposal tu ha ko dei ba guideline jog system finance na report discount dengan pan ko pingayo yang ada ble kata ada ble na do system di bareng tengok ngat tekan dekat kam te kalau ngom sawah te hoi ngam tiup ni ka an kelenti ndai lembaga jing ekran mentang yo sibun dijemput ba kerket nang kalian ka ye kalau bang idon kam hi wat ya kan dekat European word obo la de ban yo di ban yo te sengi tingin thau ke la kelenti ke ye ka de ban dong ye ka expert committee ki ban pule benya ya ki kendon jongga constitution berkawai ya ka section berkawai wat iki case mata babun ki patengkat akan ne ka jing tungku jing jong ne kari ke jing nambar ba kan ma wangi kom bangaju ang bangi ki ka singi dan tang ne ko ndo la dengan syak be na ne ndo nim dan cika syuk ban ki wei de syak be klik dang seri de jong ni andang ni syak wen ladu dengan tang katang nganum krenjong nambar babun ki la jumut de resibon mobile ke jing da ya ini komusion ni ba pilawan ra kalong syak amat ka kongsan kom be ye ka bangin ndey bangan kut nak komentar dengan ye beteng report magi don kam wat ye ka balado
ban sim biang ja ka jaga ka ji tai ni ke college work nakaliang ka jong aru nga yang hang ni ban kershan ya kamushu ka balawan ra di MDC dan buram na polaban hoi ni so tho hang ni ya kani kamotion ka dei alor ka bor jong ka council but ki bahap how put usam jong council te nakaliang ka jong pang katu kan ni ka bangakwa ba ngan ai jimut apo kani ka house ka bahoy ni small tho ba nakapor siya kapor ni mat ikijinge habede bat kanu kaan yase ka baiting ko bat ka sarkar lingba kani ka bangidon kani ka para 12A jong ka district council jong ka 6th schedule tenga so banong hangi kaba kay kabangin na let's say ban south ya kini kijinge kijongi nganya ibe siya kapang pagkaway kabangidon kam bangin yo no ya kijingi menjur habede ban amen ya ka 6th schedule ngakan bao hawara jar sipo nilara ya kini ka draft bill kaban amen ya ka 6th schedule te hado kat menta kisngi nyimpat yo let's say kata kaba ninyo ay kata kijingi menjur mo habede ba kani ka bill te nga urge ya ka isi kaba yalam khamat menta kaban budin kaba kumno kaba nginla bangin yo ya kata kabor ka jongi sa simpat lingba kabangin amen ya ka 6th schedule diladang ngimla ya kani nga tharai ka jingi ka jongi ndomla ban sol lanu ro ama bangin phai siya kani ka article 280 jong ka constitution jong ka ri ka jongi mo ang ni ba ngiru ngidon ka mahal kani ba nakaliang ka jong ka center kalade ka por mga kan mau ngamla ban kan mau lo dito ka draft bill makala slam ndeng kan mau ya kani ka article 280 ro ka bangi kerpan bakani ka long usi benta ka direct funding ka bangi kun ka council ro kalade ka por kaya yangi ka bangi kun kata ka autonomous body ka bangi ninyo ya kata ka bor kun ka direct funding o larangi yo ay kani ka direct funding ro nginla ban pentulun ki kam ki jongi independently te nga so banong hangne ba nakaliang ki jongahi na kwa ba ngin simkhia ay kani kabangin namen bangin yo ay kani ka amendment ka ba mo ngila the draft how arajar sipo ba kani kabangi day ba ngin pen KM biang ka ba ban simkhia biang ka ba kunno ba nakaliang ka center ba kan pediang ya kani ka bill amendment bill ka jongi ba ngangets kem ba day lingbahi kani ka amendment ka draft amendment bill kaba ni sa sisimpat kun ka council ninyo ya kata ka bor but ngangit scam ba kinumdan syo kini ki jingi ka bangin ma but kamtame ka para 12A ka ba la yatingko baro si kata na tharai lada nila ba ninweng ya kani ka para 12A do na ka 6th schedule along kabaladan hangi ha ka 6th schedule ngit scam ba ka council ka jongi ninyo ya kata kabor bat nginla ban pentulun di kikam ha kata karukam kabade banum dan kanu ki mau jithot ki bale se kabangi ngin ya tingko ya tang de kini ki kentin deputy chairman khode shibon nakaliang jong ka executive committee ngapen pau kumju ya kani commotion ba iwan ra de imuba I Honorable Member MDC Iba Ricky Shulai Iba Nalaban Mauprem Constituency Ya ka kaba iwan ra kani commotion kalong halor ka jingtre kam bat ka jurisdiction jong ki 6 schedule areas hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council ngasong tenan habang ngap ya ka kaba imuwa iwan ra mentakasi kimat kiba ikren kiba ba ipen pau hakan kayen bat kum ju ru ya kiwei ki members kiba la participate lang kiba la shimben talang ha kani commotion ha kini kimat kiba lawan ra da the honorable belai mangiru naka executive committee mismo thu ba ya kani kamat umde ba
ni shushong matla lane ni shong kulut Henry nakaliang jungi ni small thu ba ya kan ikamat ba kamde hiru tang ya ka administrative boundary Henry ka dei ka benta ka bakongsan tam bat ka ya dei baik bat ka kom sinchat khadar haki jilla riulum ka bengi don menta haka six schedule ya ka jing ya da ya ka kendo ka siap ya ka jing pensa ya ka riti ka dustur bat pen scam ru kam tam ya ka six schedule na menta hapo ka riti sinchar jong ka re India jungi dengan smokya ya kita kijingkren hakaba ilawan ra dikini ki members ya kani kamat ka bamenta kasmi namar ba kalong shisha ka bakongsan ngaru kum ka member jong ka executive committee ngakershan ya kijingkren jong pi bat ngasau tu ba bunsin ngidon hiru haka jing ya singku bat kini ki wei pade keyboard what lada nila don lupa ya kata ka six schedule mo kabaklan hadu kata-kata ban ya dai yang ya ka judgment riu jungi ya ka kendo ka siap ya ka riti ka dustur ya ki tribal areas ka bengi don ladang ipe ni pai sha ka history ru kumjo ni pai bang chapo ka ya ka ni ka para 20 kumbak ka ya ka fifth schedule ba ya ka sixth schedule ka fifth schedule kumang UI ka kren baik ya ka administration ka control ya ki tribal areas ya ki scheduled areas but ki scheduled tribes ki mamhap hagini ki south ni ki scheduled tribe ki autonomous district council kumka Assam ya ki state ki Assam Mizoram Meghalaya but Tripura Dia kat fifth schedule ngilatip bagi orang yang scheduled areas bagi scheduled tribe. Damha bagi ni South League State. Tementa ya kan ni South League State. Pat jong ka Assam Meghalaya Tripura ba Mizoram. Lapen hap yang ni. Ngila yo ki bor. Hapo ka sixth schedule. Tingi klan hado kata-kata. Nama dia kini ki tribe, ya kini ki areas. Jong ka sixth schedule areas, ya kini ki tribal areas. Lapen rung hang ni ha ka sixth schedule. Tapi administration ni don mangi, ka control ya kalan ni yo mangi, ni lapit na dong sedong. Tingi habapi ru kandiat ya ka paragraph 20 kumbala ong de I ba Shemborlang I XMDC ba XCM mairu ilapan pau ya kata ka jing ai kublayu Ambedkar kaba ula hakapur ka bawang rai ka para 20 nilap ba ya kan ke paragraph 20 hangni la penchai ya kita ki tribal areas ki badon hangni ki kintup ki Khasi state but ya ka Khasi Jaintia Hills district tukumbang itip ya ka Khasi state ki de shwa ya ka constitution Khasi state ki de ki state ki ba la sunshar hi Deki Siim, ki Hima. But ya kan ni ya Khasi Jaintia district pada ngitip kum kita ki district ki Baladon hapo ka Jin Sinchar dan ki Pareng kum ka Jaintia Hills kum ki Sirdarship te hang ni hapo ka paragraph 20 hakaba mi kong klempak amen ya ka kilapen kintup ki kita ki tribal areas ya ka state jong ka Meghalaya ka bahap mencuba hak por jong ka Assam ya kini ki tribal areas ya ki Khasi state but ya ka Khasi Jaintia Hills district nangta ya kita ki normal areas badi kini ki administered Shillong administered areas ya kini ki normal areas nilalap hang niru hakan ke para 20 kabaning pong hiru ba kila exclude ya kini ki normal area haka jingpek jungi ki ka district council Khasi Hills Autonomous District Council ki bakan tup kita ki Police Bazaar ki European Ward ki Jail Road but kumju road ya kini ke Shillong administered area pada kidang ai bi ke bor mengen pek mengi haka jencar jong ka KHADC
lemba ka benrap la ni ka cabinet ka bahan real 6 schedule ya kini ki area kidi ki jaka kum ka maukar ka laban ka lan kra mal ki jayau mau prem lumparing kidang hap ban pek dek hapo jong ka district council ka board senchar kadang don bat ni hadu mentah wat la ka dei ka municipal ba pek tang ni ki sanitation hang ni handai ki wake ki board ka dei bek ban hap hani kalau ada kata ka municipal ka wan no ban chim ni ka hok jong ni ya kita ki scheme lane kita ki mo developmental scheme ka baka kini ka dik hok jungi ka taru ka dei ki ka basong jema but ngaru pun ka executive committee na shim kya ikani bengi di ban penbek mardor ladangi don kam balet ki board ki bahe ban penbek kini ni dei ban lek but kumju na kar leng ju ka executive committee ni la shim ya kani ka senjang ni la julek ban pen ngo si ki board ki bahe jungi ya kini ya ka state ni la julek ban ya pen ngo tu ikini baro ikini ki jingi ki jing ko board hapadeng jungi ba ju municipal Henry hadu mentang ngin patla ban le ban po shakmat ya kani tela dengi pek ya kani ka paragraph 20 biang hakapor bakila amen ya ka nilai lap hang ni kila sedang ban penbek bahaya kita ki tribal areas hang ni ru ya kata kasi state ka Jaintia Hills district baro kila penhap hapo ka jimpet jong ka district council nang ta hang ni kla nang penbek chuchu bakal adon pada ya ka Khasi Hills Autonomous District Council ka Jaintia Hills Autonomous District Council but ka Garo Hills Autonomous District Council Teshong kunor badon buram ladangi pek biang pat mo sya kani ka kejingya penbek mencuayu pu usam jong kami ghalia kumno kami ghalia ka kha Honya ayos ngo ni kibik members ba kami gahalia ka kakum no hakapor menchwa kumbalapen batay de kajing batay jung i member ibadan burom bawara ikamu ya kan ka motion ilong kapor menchwa hakapor pareng ngil asya control hadu kata-kata uput usam kabor baro ngil asya control hakajing penyak jung kita pareng ngil asya le beng Kibriyo jungi kila asya ban ben hadu kata-kata. Handai hadin ladang yo pat nila yo ya ka independent mo yo independence jungi ha 1947 ka jingim jungi nadu bawan ra khamtam ya kani ka constitution khamtam bala pentep ya kani ka 6 schedule hang ni ka bor baro kalawan ra biang syangi biang bat kumju kabon nila yo biang halati ladang ipek syakini ki dia kani ka Megalaya ya kani ka Assam Reorganization Megalaya Act 1969 hakapun nama ka state jungi anyo tu ipi ba ka state jungi niyo ya ka independence arsenj shisen haka 1969 hakata ka baong ya ka Assam Reorganization Megalaya Act 1969 hang ni kala batai syai baka United Khasi Jaintia Hills District but ka Garo Hills District kila penmi i hang ni hapo kanika Assam Reorganization Megalaya Act lemba hapo ka jimpek jong Assam hakata ka por shwa banginyo mangi ya kata full fledged state haka 1971 ka North Eastern Reorganization Act 1971 lapin kala ya ka Meghalaya sya ka jela bapura Kani ka act ka pinsyay ya ka jala Meghalaya kintup ya ki jaka ki bala don lepa hak for autonomous state ki jaka ka kum ka Assam Reorganization Meghalaya 1969 te ka Meghalaya nga asutu ya ka Meghalaya ya ka Assam Reorganization Meghalaya Act 1969 ni don ya ka United Khasi Jaintia Hills ka ban kintup hang ta ya kini ki Khasi state but kumju ya ka Khasi Jaintia states nang ta but ya ka Garo Hills District Council ya ka Garo Hills District. Ki halot yung kini baro ngilayo ipat ya kani ka North Eastern Reorganization hakapangin namba kani ka 1971 ngilayo ya ka jala ka bapura. But hang ni ngilayo ya ka bong lightly ki state lightly ki autonomous district ka Garo Hills
ka Khasi Hills bat ka Jaintia Hills district. Nangka ngindapit na kim ko dumaro. Kumba mene papila pinsong ya kata kis ka baha ka por ba kiya kin ka bor bat ka municipal ka bor senchar ka baha drong tam ho ngitip baka high court into ka por kam pala ban ay ya kata karay ka babyang matikna ka ban pin san yangi hade ka high court jong menchwa ko ka Assam bat Nagaland kalapan rem ya ka district council kalapan rem ni ka bor jungi hinde ha bor kata ka por ni lalet banlet siya po Supreme Court banyale persya ya kata ka order dan ka judgment jong ka High Court ha ka di ka United Khasi Jaintia Hills District Council versus ka Drak Sila Lingdo ka Civil Appeal number 1475 1476 John Muslim 1969 nilalet siya do siya Supreme Court ka Supreme Court hang ni kalabatay syai ya ki put ki sam jongi ya ka bor ka bangidon ya kita ki normal areas la aibet bakan penyat siya municipal bat ya kini ki Shillong administrative area ki bahap hapo silaban ter ki malki ki lankra ter kita kilapoy hapo ka jingpet jongi ka jongi jong ka district council dia kibun kibai deh makot duma kumba ilawan ra I mover bakilawan hadin banile persyak ya ka district council hindai ki remno namar hat baro sikat taru ka district council ka Supreme Court kala ayat baik halor jong kata kanong rim ka bakila ay ha kani ka snem jong ka drop sila banang ta ter kani makani ka di kalan mak case ka ba pinjop ka ba ay bor biang ka bor ka wanra biang shengi siya ka district council today hang ni ko jong nor bodon buno nga siya pensay kin dia halor jong pitikiman no baka district council kami kumno ka schedule ki bor jong ka bor jong ka kamram jong ka district council bungili banle bat kumju ya kaba new menta ka jing ki cantonment area ru kumju kaba hap baik hapok kama hap shu ka jing pek kam hap ka jing pek jong ka district council ti bat kiwi ki jing ken ki bag gidang don baik hadu menta la namar balai nim don ye ki mak ki babya tingi don kam bangim le ye ka mak ban pen ban pen shisha ya kita ya ka map ka babyang ban kanang ban lat na ka jing ya kinat ti dehang ni ba ngaru nga kashani ka motion ka bamanra matang sni bana kalyang jingi ngi di betchim kyang kumbo ong iwe ni ki member ya ka 12A ka para 12A la dangi don kam ya kani mo ya ka amendment ka baladon pa yong ti bang ngi ban pek ban but benya ya kani ngi man le ngin le ya ka badon kam bat kumju ru ya kimat ki baper ki ba ilawan ra di LO ru mene kumba yong ya ba ngila don pa kata ka village and town development council ya kini ringin tapek tu nakaliang jong kanika executive committee nang ta pada ya kata ya ki ba ngidon kan ban klanchu nama ta ke district council ngin sale kita baro hakapor ka bapiang ngin sapek tu ngin sale daka ba puli bha da ka ba study bha da ka ba wanra yaki opinion ki bit opinion ki babyang da ka ba ya renti lang ru kumju bat ki wede ki bosen sha te tangkat ni hi population mon Sumbut songknot skuban ai ka jing play pi bat kumju ye pra ai ka jubab ka basai belum besutran bat khamtam iba symbol berdunang ne iba titos kongrona kongres la simbenta berdaya menjur halor kali motion ka bonra manga smoban ngasudap ka jing smo ai kuble yapi andre ngasubu tang ibe jing kerpat halor kane ka isu ka ba ECM in yoban kmi menchim snem klai I hapo ki kubor ba ladun balik cek ki license ki than mokhat ketika matran kita lalu cek itu labba kini ki non tribal traders ki hapan siu mo ya kata ka fees arbenta sa municipal ku siya ne siya po schedule ru andai kat kum ka jiskam jongi bo khot ka jikran jongi kalong shai ba ka area jongi ke dengan layo ban yakran begitu ki baya khai hantu ki ong ana ba ka municipal ko ong ka gray area ya ban siu be chengi ru
tengah smoba kerpat ret CM ban shim kya lor kane ban thosh municipal kimla daleli ru ban shim yaka mo lesi kata ka ban ai license nakaliang juga municipal hangtai kata kadi ka ba nga kerpat ret i kanang ba mo lesi yo la shayo dun bali chakut ulong kata lang Ndri hadu mentah ki suya snapjar lesi kadun kanono ko banta ndri kabari hok hi ka jurisdiction ringi shim ka banta bat kabaar nga suban ay kublay hani kapor ya ka executive committee katum kimat bangilayakan ki session balalik nga kamau bangi ya ong ba ki dorbar ki hima ki haban shim ya ka consent yang ka council shabakin ay kanono ka jaka ti kumchu hi kaya ka sarkaru ti kumkani ka agreement ka ba adon hakti jonga kani ka agreement ka balaya sign ho katkanday spa nyo poway daga dis council ka Assam Electricity Board haka jingdon lang jong kadorbar hima melin ti kat akan ka agreement du dang peni ba kate ka lumpong deng ka bala kiwin ba jisha ki khot ka khwan hadin ka kelak teng ti kate kat kum kene agreement khat khandai spa nyu phoi shaneng kamdon su ki agreement kidang dehi ka board jong dis council ban pej ban khmi kadi bitang itu hydel project area baka bor jong ka Assam Electricity Board kadon kinga smoba en su kerpat ya ka executive committee bakan shimkya halor kane banwat ya ka jitip beri isolungo ba hadin kumno ka tourism department kala yo shimdut pro ko ka jaka ka banta ka bade ya ka orchid ni pipet ya kane ka bah pedeng ka bade ya ka mo ka tu ka Nehru Park pipet chate bade ka BSF mensha ka ditang mensutong mentabat ka asna bat cafe bat cakasa ka penyat ya ka boating ru lang tu ladon ru ki blue shimet ki bela penyat ya ka island dementa kala di kuntup lang ka electricity board jo ka sarkar jalla tingamong bangi persya ya kata ka jingle ne ka rain ri kwa komki nomi kmat bagi tip syai halor ki jing ya lenti badikat kabang ngawat officially ngayo bitik tanggane ka agreement ka kandai spanyo koi bakane ka thok syai mangi dei mangi kita tinga kerpadret ka executive committee bakan shimkya halor artli kini benta badang bun ki ke bangaterwa hakmat jongpi bangalong bakloy ban trilang tadun kam namanta kajak bendul jong kublei share jangot sai sin ya pibar. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.